Like proudly Kipo sa State Rural Employment Society, Southwest Khasi District, Maukarwan. Kublai ki subscribers bar kumju ya baro ki perlok parjor ki baju stunat ban page ya ki video ki pangaju upload hagane ka channel. Te haswa pangan poes kata kapanta ngasngo ya kapan kentu ya ki viewers pin page ya ka video hadu pandakut kenang ba pensu thu ka ka ba ngalam patai hapo jong ka video ba balai nga ongkum ta namar ngayi haki comment section ba ki dan ki jingkeli ki ba ong katulup katno tray hang no nang ta ka post ayu bat kum ta ter te nak ta daw ngaso ya kapan kentu ya ki viewers ba khnang ma pin su thu so ba pe ya ka video hadu bandakut khnang ba pin shai lada philayo ban pe ya ka video hadu bandakut lada kadan hangno ka jimpam shai mnelei phila ban kali re at least lada pe ya ka video phila bar su thu tani kalong ka jing kerpa rit na kalenga jonga ya ki viewers ba lada pe ya ka video kalong ru sipenta kum ka jing ya kersan kaliang na kalenga jong phi ya kana ka channel khnang ba kaneka channel kanang la pan ya shikmat ban yai pe mi shu ya ki video na kapanta jong phi te suggestion pat ngas ngau ban kentu lada phidang long ibat thamai sngo ba subscribe ya kaneka channel khnang ba phin yo ya ki new update video ki ba ans upload ha kaneka channel te manta kumne chisindan tangin ya sha kate kapanta katkum ka notification balapan mi ka sauterik banai jon arjar pun riu ka State Rural Employment Society Southwest Khasi District Maukarwan ka code application ya ki nong ban apply ya ki post balai hapo jong kate ka office dengan puli ya ka advertisement. Applications are invited from resident of Meghalaya for filling up of the posts mentioned below under the office of the District Implementing Division 3 Southwest Khasi District Maukarwan on contractual basis. Katai ka post kadai na kapanta jong ki nong snong jong ka Meghalaya te kitu ki badan interest ban apply ya kita ki post phila ban apply te menta tong ne page ka post serial number paningkong name of program PMEYG IT professional kawai ka post ka place of posting kan long ha District Implementing Division 3 Southwest Khasi Hill ka post serial number baar name of program PMEYG name of the post technical professional kaneru ka like kawai ka post place of posting District Implementing Division 3 Southwest Khasi Hill ka post serial number balai name of program PMEYG name of post training coordinator number of post kawai place of posting District Implementing Division 3 Southwest Khasi Hill post serial number 4 name of program PMEYG name of post support staff number of post kawai place of posting District Implementing Division 3 Southwest Khasi Hill post serial number 7 name of program PMEYG name of post technical support staff number of post kawai place of posting Block Implementing Division 3 Ranikar ka post serial number 1 name of program MGNREGE or VBG RAMG name of post Block Technical Assistant number of post Artillery place of posting Block Implementing Division 3 Ranikar serial number banyaw name of program SBMG name of post District IT Manager cum Accountant number of post kawai place of posting District Implementing Division 3 Southwest Khasi Hill total jong baro ki post kan long pratli de mentatungi page saya ki qualification ka salary but ka age limit ka post number maningkong ka qualification ki candidate ki dapat pendap ya ka BCA PGDCA BSc
in computer science ka experience kan long arsnem ka age limit kan long hadu life arsnem berkandan ya ka age relaxation ka basansnem na kam taki SCST ka jingsiu nam ta ka post kan long khat nyo hajar shibnai post ran barba ar ka kardan puli ki candidate ki depan pentap ya ka BE BTech ki candidate ki depan ya ka experience la kumno license pan apply ka post ka age limit kan long hadu life arsnem berkandan ya ka age relaxation ka basansnem ka salary nam ta ka post kan long khatsan hajar shibnai ka post ran berbalai ka essential qualification ki candidate ki depan pendap ya ka post graduate degree in rural development or agricultural extension or social work or PG diploma in rural development or its equivalent from recognized institution ka age limit kan long hadu life arsnem sansnem ka age relaxation ka jingsiu kan long khatsan hajar shibnai post ran berbasau ka essential qualification ki candidate ki depan pendap ya ka class 12 with certificate in computer knowledge from recognized institution. Na ka age limit kan long hadu arpunya usnem berkandan ya ka age relaxation ka basan snem na kam taki SC but SD candidates. Ka jingsiu nam tak ka post kan long khat ar hajar shibnai. Ka post serial number basan ka essential qualification ki candidate ki depan pendap ya ka BE BTech in civil engineering ka age limit kan long hadu life arsnem kan don ya ka age relaxation sansnem jingsiu nam tak ka post kan long khat san hajar shibnai nang tak ka post serial number ban reu ka essential qualification ki candidate ki depan pendap ya ka BE BTech in civil engineering ka age limit kan long hadu life arsnem kan don sansnem ka age relaxation joki SC ST candidates jingsiu nam tak ka post kan long ar hajar shibnai nam tak post serial number banyo ka essential qualification ki candidate ki depan pendap ya ka BCA BE lane BTech ka age limit kan long hadu life arsnem sansnem ka age relaxation ka jingsiu nam tak ka post kan long ar hajar shibnai ki candidate ki laban download ya ka application form na po ka website jong ka mokrwat www.southwestkashil.gov.in kitu ki candidate ki badan ya ka mon ban apply khamtam ya kitu ki badan ya ka experience certificate ki badan chingede but kita ki post de wat pensep pila ban apply ka last date ban apply ya kita ki post ken long ha ka ar pulai terik banai June ar hajar ar punreu tena ka banta ka chitip ka khamsai pila ba download ya ka advertisement na po ka website te sasisin pat perlok lada kan ka video kan long ka ching yarap ban ai ching tip na kam ta jong pi kinong page sngob like but share Syaki bahi ngasem syaki porok perjor jong pi kibron kam ya ka ching tip ka bede bat ki post ki balai kublai sibun ngin sia kendu ka wepan ka video